kubor nakaslem jong unongsan Hima. Omduna ya kakhat pratli ki Metïap layo bansay nakawa putomak hadin baka Liengsuiñ regional jet jong American Airlines kabalakit ya kihinriw pongut ki briw bat saungut ki nongtre kala Ïatyngkhuh hasuñ bat ka helikopter shipay henin kamit hakapor khandai baje ha Washington ka bajingay tangsan kilometer na White House. Kidor ki pen iba ka sun beneng menmiet kala shay kum ka jing bethay ding ka bahe bha kat baka Liengsuiñ bat ka helikopter kila Ïatyngkhuh hasuñ bat kila hap syapo kawa putomak ha Washington. Kani ka Liengsuiñ kabalatip kerteng kum ka American Eagle flight san hajar lais pa sau puar kadai ka badang wan na Kansas sya Washington DC. Haringkat kinriw pongut kinong let nong wan bat saungut kinong tre ong ka kubor ka NDTV. Kat baha kate ka helikopter Black Hawk kabaladan laingot ki sipay ki badang sya jinghikay Henry omsyam ladan satya uwe uhe opisar ubadan ha kate ka Liengsuiñ. Katanat Liengsuiñ jong ka Amerika kalapan pau ya ka jing sngaulem ya kitu kinong let jinglet bat kinong tre ki badan hapo kate ka Liengsuiñ da ka bapentip baki bor badai pet kila persyang ban ai ka jingerap ka bakerki. Kinong yerap bat ki pulit bat kitanat jingerap baper kila let sya kate ka jaka baja kani ka jingja ban ai ka jingerap bat ban let wat ya ki briw ki basyong ha kate ka Liengsuiñ bat kum juru ki basyong ha ka helikopter. Kiliang pelip ding ru kila let marmar sya kate ka jaka hakawa putomak bat layo i daki Tylli ki kali pelip ding kila let sya kate ka kat Liengsuiñ namar kinong yerap ki ya kendu jing namar ka jingdum. Kilat patay kubor jong kitan ki ong baki pulit kila yo kondrup omduna ya kakhat pratli ki Metïap na putomak kat baki nong let jingi ki dangwat shushu ya ki Metïap hapdeng ki jinglong jingman ki ba bat ka bajenjar hapo kawa. Ki kubor ki yathu baka jingkren ling baki radio bat ki bor penya ya ka jinglet jingwan jong ki Liengsuiñ bat ka Black Hawk kalapan i baki nong tre jong ka helikopter ki tip baka te ka Liengsuiñ kaladon hajan. Presiden kari Amerika Donald Trump uloong baki nong khmi benya kila day ban pet bha balai ki control tower kim shimla yathu ya ka helikopter ya ka ka bade ban le penban ki shukilli lada ki yo i ya ka te ka Liengsuiñ kani ka de ka jinglong jingman ka basniu ka ba i kumba ka de ka bakhanglat ya ka ulatho ha ka truth social platform jong u Robert Esom CEO jong ka American Airlines ulapan pau ka jing sosi ka bajur halor kani ka jingja bat ulapan tip baka kanhun ai jing sumar jong ka American Airlines kilalet ban ai ka jingerap ya ki passenger bat ki bahayang hasem jong kitu kilanot ngiya lang pura bat ka National Transportation Safety Board bat ka jing tokit ka jong ka uloong ki kubor kilayathu bahapo kate ka Liengsuiñ American Eagle kidan arngot kinong yele kai skating kibade ki shikurim kilara ya ka nam job bapaw nam ha ka perthei jong ka ri rasha balatip kum ka Eugenia Shikhkova bat uvadim no move ong ka kubor jong ka arti kat hadu bapen mi ya ka ni ka kubor om patip ladan ne em ki balat im ha ka ni ka jingja.